Don ka ayom ya ki baro bat kapor ya ga jingtmu baro hapo kabneng. Bat kumtaru ublay ubu. Kapor ka jinglong klung, kapor ka jinglong kena, kapor ka jinglong samla, kapor ka jinglong rangba, bat kapor ka jinglong temen. Ngi kum ki breu, ngim day ban pen bakla, ya kapor ka bo ublay ubu. Yigi ayom ki ba ublay ubu, haga jing im ka jonge. Pitip balay ka perthai ka kulmar hado katne balay ka perthai la dangi pet balay ka perthai ka jot babangila pen kelai yiki ayam ki ba ublay bu hagini gisngi ngayo iba usamla ukwa long rangba urangba ukwa long klung ukhanna ula kwa long samla kini kidai ki ayam ki ba hagini gisngi ngilai yapen bakla ya ke jingbo baik bo renti ke jong blay ukana ubadang khat saw khat san snem ule shimi ke jong long kpa hatu kumnu ke jing temu ke jong blay kan wan umla watang ban sen syar dia empat la haban sen syar se yagi kon kolong ka ba hado kata-kata ladu urang ba ubaladai ke por ban pet la ka yeng ka sam usyong bat ke kemi uklem le trei upambe de ke jing trei ke kemi ukpa kataro kolong ka babakla